Kubor Kapatisi TV. Together we achieve, together we can fly, reaching for the sky. ICFA University, Meghalaya. Ka Union of Cook Kam Helper PM Poshan Meghalaya haga khatsautrik unaitung asa pun riu kala lumjinga lang ikinong shet jasngi hagi school repair kibran hapo ka jilla banyak ransani halo ka jing pentri kampura ya ka scheme bala mang da ka sarkar pedeng na ka benta ban shet jasngi karkum gabha ka baki khna school kidei ban yo haga jing kram mikra pathai kubor ka president jong ka union ka kong Gina Ningnong kalai thu hadin ka jing kundu ya ka menteri ka sarkar pedeng ka bakmi ya ka tanat platengka ka Nirmala Sitharaman haga jingwan yu ka chat jong ka shnong ba shilong ka union ka dan jingkerman ba ka sarkar pedeng kan penurlong ya ka jingdawa ban kenti ya ka jingsiu bainong na khandai spatengka shaka khandai hajar tingka Pangkiulo na ka sarkar India ya ka nagabahagi. Let Nakani ka jingwan jong ki Union Minister Nirmala Sitharaman akatuk 8 tarik jong ni upna Jun ki dan bok bah ma bagia wat kilat kanti hadap ngiyo bani kendo ii apor ba iwan sewa ajer wa akatuk apor ba iwan tingini galiang ka Union of Kukam Helper ya keren bat i halor ka bai ka banta ka dong ba nila ka honorium ka jing ice ke bah ka pisa sya kinong syadja school ki badan hakya Thanks dalam mingi bat karin dia ba kawai. Namar halor kane ngi keren i namar ba kane ka honorium kala sa menta palat ya khatsan snem. Keempat penbaik empat penkia kane sa khandai spa tengah. Na ka bahaj jong ka sarkar India. Ta halor kane ngi ya kalat ban ai jing thoi i bat mane keren ba dai ban penkiu no ye kane ka honorium. Namar kala sa palat bon snem palat. Tengi karpat ba nakhandai spa kumbagi rep ai ka jing tho na do 8000 kat khandai so Prime Minister Narendra Modi par ka jing kando ba Union Minister Dharmendra Pradhan iong ba penkiu no nagabaha jong ka sarkar India naga khandai spa ai no I khandai hajar te halor kane ka jing karen ka jing don rangkar o Deputy Chief Minister o ba sngew ba dhar ba o menteri ka tanat pule puthi mala kemen ramboy ba o ma wailat challa the minister jung help sports yatho ba kamanta ka kam kala ya chakhman ban revise ne man review no ya kani ka norium na ka government share go union government share te halor kanne ke on ka dan tang ka wai ka ba sa pending manta ka dan ka legal issue kata ka dai ka dan balai chakot te halor kanne te ngila ekrani I pa ka thanks telam mingi dai ka banta ka kong san ngile ni kok ngila pendem la kamram ikhram na chakot te kadan ka hiran ro bat ka jingkiu jong marba mardi hakane ki prosne marade tasnge ba ai ka special consideration ya ka thanks telam mingi da ka bapan kiu no ya kane ka bah namar ngini imsa tang khandai spa na ka bah jong sarkar India ka bamla sibno te nagata ka daw ko ong yangi ba yaisa ka kam ka sa manyat ta te halor kan ni ngini ka lenga jongi ko Union of Kukam Helper la kranchai ya ka Union Minister but kumji orang yang kajing thor balada kanne ka honorium na government of India na Prime Minister kumjo kimna review na pen keu ya honorium kumbangi la karpa kabaha ban sange no ka trikam jong kani ka scheme haka jala Meghalaya bai khamtam ro haka thanks telam mingi kadaw bangi ong pen sange no marba bros ka tagisnam deka mons nga ba jong kilong pa ki pendap kam ya kani ban sajja hajing siu barita menta ka sarkar jilla hoy hajing lang kha jong Conrad Sangma kom Chief Minister gila dei ha ka porjing gila pan kewa kalai menta ha all India ka jalla ka jongi ka yo number 5 ka sa ka number san amai ka long ba ka hangni ki ai khatwai spa na ka bha jong sarkar jilla khandai spa na ka sarkar India talong 8000 ka thanks talam mi gila dei ka manungkong mar ke wei per ke jalla kom ka sam ki yo khatsan spa nang ta ka Arunachal ki yo khatsan spa kisio kiwei pat ki detang sia jar pang tatang jala Meghalaya hapo jingelam jong Conrad Sangma open keu bat ngiyo roman bulan takane ka dai ka banta ka ba ka sarkar jilla kale yang tangidan ka jingkermen ba hakane ka monsoon session ka ba ka government of India kan stang mansyong na do karpau tarik kat kum ngitim aphau na aphoi tarik July
kadai kandan ka banta ka bakong san ba ka Government of India kan chim tagadan ro ka wai gidan ka jingkermen bat ka jingkerpat ro ba Prime Minister Narendra Modi ula ban pelong ya ka mat keren ba po kabinet kadan kata ro ka jingkermen ba unswandra apa kabinet ya saya kini katiya ba khaddo jong ni ba July ba un review ne un revise ban pan kewi ka ria takawai ni kini kala banlo ta ka ai ka kamram ga banta ka jongi kam helpa na Union of Kam helpa ka bala wan hakman hathain stam mingi dai tang yongi ke union ka baya keren nado usnam ajar khandai hado manta bat nang ni sakhamat ro ni keren na banta ka ki kok ki badan hapa North East region te ngibo ga jingkarpa Kemangiong ba yung Prime Minister Narendra Modi ba uday ban simti na ban penkiyon namar ba ka jing suk syan jong kinong sunong at hans tala mingi kadan ka banta pa kung san ng bagay PM portion kala yarap namar ki khanna ke ba mi kanigalja kisdang ki bam July school ki one school ki badan school ro manta kedang treban pule sho namar ba ki pa hayeng kimbon kam sho banaija ki ba tribal la kala yarap pala te kata ngilap pa kibon kinong song manta kiyo ka kidan ka jingkit kli ka jing kamram na banta kim lang sa pakaday ka po penkew ne sange rekam no ki portion ta sakawai ro katkom ka jingtip ngiyo hado management step bagi jalla jong ka than style mingi nabaro ki jalla ki chief minister kila de pha ya la ka proposal ka jing tarwa sha ka ministry jong education baru Prime Minister dai bantan keu no ya kane ka nori kata ka dai ka jikte pengi Benta yang kena government mana? te kumbalong mentama ha ki nang sadja jong ha jalla uni no bana April jong ni usnam April May June hado menta ka patyo ya kane ka ba ka pisa ka batang arjar si bana katkum gangi yette pengi keren kiat ho ba kadan ka system kila penyat ke pengkala ke sistem payment terkom sale te ladadai ko makiyat ho yangi hana bakala dai ba RBI na Government of India kan sale no direct ya kata ka scheme ka jongka yaha ki lang baga DBT direct bank transfer shika account jong ki ku kam help tanta ka daw kinang panbay ya kata ka system nang ba hadin ni ubna July kin yo no economium bat kanya renti ya ba no claiming sa pod ha ka state finance jong ka sarkar jala tekanni kamdai tang jong jalla me kale han raya baro tekata tangini kale jongi la kataro nginang ong chief minister pada sangma ba ka system ka dai banyan pitra he po unda ki PCR seo namar ngitra iman la kasngida ka pisa dai banay lor kanni kun balong mata ngilap ka sarkar jalla ka ay la ka bahaju ka kata ka 10 ka siphaw na ka sispa kai kata kai ke badan siapa pat ka jong ka state finance tangim la bantip ma tambang iyo biang ya ka arjar tanggashi benan Sebab yang benta ganni kum balong menta ho ngi dang ye wat kilat kilanti bani kendo ya o MP jong Raja Sabha o James Sangma nandai hakawai ka liang ro ngi ki ngidang wa up ya ka appointment bangi yo bani kendo ya Dharmendra Pradhan the Union Minister jong bapai ka Ministry of Education tingin ang ap ka jing karpat nama ka jing tho ban juba maki yang kia tingidan ka jing karmen ro ba hoy kamba ka jing tip ngiya ba kamba ang Nirmala Union Minister ka kam gala sedang penterikan tingidan ka jing karmen boleh hoy kata ka lenti ka ang ap ngi min saya keren marngi te bo umdan chane hekini ki punai ni kiski belada tingin nawa portion scheme na midday meal katrai kam ka yarab bahaya baro ki khna school kamta magane government ka ong bagadang itrapao nilap ba hawaj ki dan ki school ha Shillong ne ha ki banta jong jala jungi ba thangaro ro bakim ki pentrai kam ye kani ka scheme tang si sen si banai ne ar sen si banai ki aija he halor kan ne kladan nagaleng ka PM portion ni ajing ba tum kini ki school ki bam pentrai kam hok ye kani ki simtang ka pisa kabaha jong khna ki pelangi kato ukhaw ro bisa tang ukhaw ni shajja tang si ka panchitam na ka PM portion sel ka panchitam yakila ka bagi pha ban surrender ki pha ban surrender tan nilap ro ngi ajing tebro dan ki school
kiba pendan kam ya ki cook kam helper bakin long ki nong site ki long cleaner ki long pian haja ka banche tan nagaliang ka jongi ki union of cook kam helper ngi kren yo director jong ka PM Portion Cell PM project director barga gau chief minister bagi kendoro yang I know ka clear direction ba kino ki school ki bam pentrai kam hak ki ne ki basim tang ka pisa baban wengno pen pa perthairo ki kerteng jong ki school khnang ba ki waipat ki bam yo ni ka scheme kin yo ban trekam te gitu ki school ki badan hasalong ki badan hajiwa ki badan naturaro ki dai ban pentrekam nado ka nei lada kimla ban pentrekam ngin ki union ngim ban se ngapan pa perthai ki ni school sel ki badan hajalla kila pensitam ki ki school kila dan tambah ki ai kita ki school te kim patep tambah kila atikana ki dan hajiwa ru ke dan kita ki school ki ba bon ba khna school kila poi khna school gumta do lai sospa ngot na do LP ba UP pisa hangta te ka kan bon ba ha system kala ban poi do khatsana ro lak system te menta ka PM Portion kalap ka pensitam pen phai no to ka pisa ta ka sengen ki school ki bam shajja kata ta kadai ka kamram jong ki long kme kito ki khon ki kme jong ki khon kidai ban I report kadai kamram jong urang ba shno banya karanya kan lada ki kasnong urang ba shnong ke kme pa kim yesim banta tamat kito ki school ki le mandu tamanta kala dai ka por ba ginyo pakajinga tari kambara ka ba khaddo pakongsan hangni kadai ukhaw uni ukhaw kum bakat kum ka jingtep ngiyo ba government of India ka ai ukhaw ba bhatam na dai nong number 1 kajing khoj bat kudan bat kata ki vitamin ke badai nrai kat kum ka ngilap bat bau khau wan chi school la dai badan bat beri bat sikrat adan gi khau ke badan bat kinyu dia ko ke hapan pen khoi gator tena ta kada man manta nang lombagan ni kala khai ko ba ni karpat ya parro gi school ba khamtam gi teacher ha ba priang ya auto khau udai bandan sanphau kilo ha ka shibarni tabaar leben pediang yu khau bakhoi katkum bapha naka FCI government fundi lade gilapat ba udai khau ba danyo kadai gajing ba khe jong teacher namar kan ni ki haban sign hagato ka por ba ki priam te ngi karman ba menta gajing kala gajing penbat kadang dai bandan te gajing trai kam jong ki school ki teacher bar government menta kala wan chimti helor kane ngi na union ngi trai kam rangkar kat bat ki kong ikarman ba barro gikna ke badan apo ke LP bat ke UP primary school kinyo laka ha kamba ka government of India ka ba pendap ya kamram abam ngilap gikok ni ai ngisneng ya ki anaga jingla surprise visit ka jongi kidan ki school ki basa pensitam kat kumikan don jong ka PM Portion scheme kajing kalong kajong ya kali ka meeting kalong halor ba nado bang ilade pan ya kendo kum tu ya finance minister bawan shani I Srimati Nirmala Sitharaman tang ila shim kata karai kum ka union bangin pelong ki meeting man ki district kata ka meeting kalong bangin kentu kan pham ya kini ki paranong shet bakin shim khia ya kani ka kam balai halor kata kalong bangi don kajing kermen lingba kajing wan kajong I shani ki kermen ba mentangin sa inyo ya kata kajing pen kiyo kum ba bangi ngila terpat nakaliang kajong kingi ka union ngila terpat ba nakaliang jog central share bakan penkiu ba ngidon ka jingkermen bah kani ka session ka bikin sa syong menta ngin sayo e kata jubab kumta nakaliang jungi ka union ngi perkhat ba kumno ngin pen bahai kani ka kam lada ha ba ka jingsiu ngilayo e kata jingsiu ma kumbangi pan ting kumta ken ding ba ka jingpelong ya kini ki meeting man ki district kalong bangin kentu ken pham ya ki paranong shet bat na kini ki nong shet ki ba shet ha ki tu ki school maki ken ra ya ka kubor makin ong shi ki no hikai pat ki tu ki school ki bakim ju shet makki dei ban sedang shet no namar balai ka bha ba ka sarkar kala ayu kena kidi ban penyo ya kata bah jong kena te kumta ngi bo kan ya kata jing ketu kan pham ya kini ki paranong shet bat kum ju ru ya kinong hikai bakin pendan kam namar ba ling ba jong kini kinong shet la shay la dakim shet maki ken report syangi ki union dong ngidukin report teling ba kajing ya trailang mangiro bat ki SDSEO ngidon kajing ya trailang namar bangin penbahai kan ni kakam namar kat kum kajing pan kajongi ngi ong bangi shet man kasi kumta namar kidon ki school ki bam ju shet ki chi shet teng teng la long no moy kata handai kajing pan kajongi kadiman kasi to ya ka bro shi kata namar ijing siu ibaret ngim da ong than namar balai kajing rem jong ka kajing kiu dor mo jong ki mar bam ka long shabapalan handai la dangi shet man kasi kata yangi
ya kabala adap tong ila adap reina mo na markidon kita ki bamshat si shaman kasngi na marhap ya perkat abdai berla ba cawai reina ni syakmat pat na damar bangitmu ban penbahaya kani kakam kumtangi pelong ya kajing kentu ya baro kinong syap jab kin simkhya ya kani kakam debat sakawai kalong halor kani ko ordar mo ka bangil ayo haw ar hajar ar husan ba bangin num katum kani ko ordar ka ami haw ar hajar ar husan ba kani ko ordar ba ay na ka education department kadai halor ba bet banweng ya ki ku claim ka daw ko babiang namar ba katum ka jingyo jing tip ka jongi mo namar ka ki complain ki bangil ayo ki don ki ku ki basu sha aweng gum tu claim tip ya ka daw ai ki dele cha school ki ong bawat jushat jashu ki don ki bapang ki basitom na school dalat ong bala thungkup de ki wei te kumta halor kani ko ordar ngi ong ba ya ki school ngi kintu ya ki school ba pin burom ya kini ko ordar ka bana ka department kala penwi namar balai naka department ngitwi dan tiba ka kala perkhat ya ka babhatam hi namar ba kila pelut ya kani ka habong na ya ka pisa mo bakin ai training yang ngikikup lebat ka jing trailang ba ka nesfas tingila ayo ban ki blog ngila ayo ka tu training te kani ka jing penwi ya kani ka ordar kalong ba kitu kikup ki bal ayo ka training kinne aken mental ada kliang sikliang tu te kamut katu ka jing ai training jong ka government kalong le no ai te kumta na kaliang ka jong ngi kentu kinyi ki school ba pin burom ya kani ko ordar om ba pin shu wengat ba mon ya ki ku te bat ha ka jo ka por pat ngi maham pat ya ki ku ba om bangidon ya kani ko ordar la ne bangidon kum ka union ba pin sim ka bun apat lingba ka jing don jong kani ko ordar pin le kat ba mon ya ki tur pat ngi sim ka jing maham la ba lada ka don hi ka jing bakla na kaliang jong ki ku mangi ka association ngim dan benta bat ki te kadai halor kata namar habang ngilap ya kita mo ngi complain ya kita bakidon ki ku ki basha aweng kam jubor te nakaliang juga office jong ka SDSE uro kishim kibon kam shisha namar hap ha ek inquiry nalor natungin hap syong so ya ka meeting pat ban shim baro arliang ki ka ai ka jing bakla habang iwat ya ki jing bakla te kalong kumta ka pen jenjar shisha hi namar kakta lang mo ya ka por jongi ka union ro nang tai ki badai pet ki office jong ki SDSE uro kakta lang hi namar ba ki hap ban bon kam kin halor kani te kumta ling ba kani ka meeting ka bangi akran halor kani ka agenda habay day ba kani ka jing sha ban wengi ki ku klem ka daw ka babiang kalong ba halor kata ba ya ki school ro ngi kentu bakin burom ya kani order bat kum ju ru ya kini ki paranong shet bakin shim ka bu ken halor kani order bat halor ka union ka jongi namar kidon ki ku ki bong ba ka union ka ong kumta nginom le shet ja reina kaliang ka jongi ngim ju ong wat ju sange ringkat ka jingya tray ringkat ka jingya lang ka jingya kren ringkat ka jingya chatja kata ka di ka jing kentu na kaliang jongi ka union. Mornings are always busy. Everything feels fast. I hear mom shouting and I'm trying not to be late. Outside, Shillong is already awake. Cars move slowly, horns are loud. It feels like everyone is in a hurry. Then the STEMS bus comes in, bright and yellow, always on time. The caretaker waves and I feel okay. Inside, we laugh and sing. We share snacks. We help each other with homework. It feels nice. My parents know I'm safe through the STEMS app on mom's phone. Because this bus isn't just a ride. It takes us to school with friends and a little bit of hope. This is STEMS, our ride, our future.